ke All India Radio Shillong ke khubor manpuli di kasani jana kimat bakongsan jong ke khubor. Rakhi kari India ya ke Vijay Diwaz. Lekan mau buram kerpang Menteri Rambadu kari Narendra Modi ha umat sakan mau ya ke jindap sampus nem katma India Pakistan. Penkriya ke jelah Tripura ban sedang ya ke dawai tika ya da na COVID-19 tang maria penpoi ke sarkar pedeng. Bulletin shwa kinong tre ke MECL ki jing yaki na balayo ke jing pular ban yo lut no ya ka tulap ha kita yo banwan. Bat ka khubor ke besultanat kinong shonder ban yo shiminta ha ka jing ko shonder ya ki cherry blossom. Ki khubor ki babnya. Menteri Rambadu Narendra Modi ulalit le kan mau buram ya ki sipai ki bel klap no. Nen kasi ha umat sakan mau National War Memorial ha ka jingdap sanpus nem jogat ma India Pakistan kabala jaus nem ka kandai spatnya puwei ha ka ngi menteri ki kamia dari jong sarkar India Rajnath Singh ulai dan rengkan bat ula pli pada ya ka sharp jong ka Swarnim Vijay Varsh ban pensa kan mau ya ka tei ka thma kabala jasan pus nem menchwa ya ka Vijay Diwaz Jurakhi mana usnem haka khan ritre uno pra kadak ka jingjop jongkari hakat ma persya ka Pakistan ha usnem ka kandai spa nyu puwei ka bala lamru saka jingmi jongkari Bangladesh Rajnath Singh ulai buram ye ka jingslur jong sipai India haga Vijay Diwaz limbaga Twitter menteri ya dari jong sarkar India ulong baki sipai kari kila tho sai ka wei pat lenong halor ka jingslur bat baga jinglan ladi ke jongki ka penslur bat ainin sim yaki pat nong India bat ula ongru bakari kan yakin mau buram yaki hagi por baro ha ka jing rakhi ka Vijay Diwaz nin ka si ka jila Manipur klay so alang bat kari berakaway ha ka bakan mau buram kerpang yaki to ki bala syayap ha ka ba kila IT yala ka jing im na ka bentala kari ha ka tma India Pakistan ha usnam khaknai spatnya puway ya ka jingle buram da ka sarkar jila la penlong ha ka banquet hall jong ka 1st Battalion Manipur Rifles rengkat ka jinge dan lang menteri rangba N Biren Singh bat usembut menteri rangba Y Joy Kumar Singh haba ajin kena ka jinge lang N Biren Singh ulong bagi sipai India ha ka tu ka por kimpat biang pura ha ki atiar ba kiwe Henry day ka mensim ri ba ka jinglan ladi ka bala penla yaki bakin job ya ka thma ka bala penla lu ya ka East Pakistan bat penmi ya ka ri Bangladesh menteri rangba ka Manipur laong bagi pat ba ki di ban ai barabor ka jing kershani ki sipai la ka long da ka met ni ra ka jing ai mensim namar ki sipai ki di kinong yada ya uput usam jokari ha ka wi pa kalyang ha Arunachal Pradesh ulat ka jela brigadier bala songthat ubidi Mishra ula ai kublei ki pat ba jong jela ba de karihi barakwai ha ka jing rakhi ka Vijay Diwaz ka ba pawai ulat ula ong ba ka jing job jong sipai India ha ka thma persya ka Pakistan ha usnam ka kandai spa ni puwai kan yai ai nun sim yaki samla jong kari bat kanti wi ka jing sngausa rong la kari ha pedeng kinong India baro ha Meghalaya menteri rangba Conrad Sangma ula ai kublei ki pat ba ka jela ba de kari India hi barakowe ha ka jing rakhi ya ka Vijay Diwaz ka ba arpowe kum ka jing persang ban kring jing mut iki samla ka jela ban rung sa ka kam sipai bat bakin piniso bat ka kunwon Indian Army ka 34 Assam Rifles nem ka si ka penong ki jing pen inam ki atiare le atma na ka benta ki kina school bi ka samla puli kibane ki atli ki shnong ki bakendong jongga jela Manipur kata ka parbung bat senbon kibalong ki shnong rit ki bajangai ba nasor ki badan hakaput Manipur bat Mizoram kani kalong si bentana ka jing rakhi ya ka Vijay Diwaz da ka tanat sipai Assam Rifles hakani kalempong pen inam la yatho bat pensai ya ki khna school halor ka jing rakhi ya ka Vijay Diwaz bat la khring jing mut yaki bakin rong sa ka kam sipai da ka ba pen i yaki video ki ba aimen sim bat penslor ki khna hakani ka singi lawan ban saki ya ka jing pen inam da nyuput ki khna school kinong hikai bat ki borsen sha jong ka than ki ba kan thop USDO ba kinong trei jong ka tipai muk subdivision kani ka khubor ka wan sapina ka All India Radio Shillong
Laitili kijing blin bangi baro ngide ban bot perking baneda bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas na jing dakmat bat khmut. Penjenga iway na iway pan. Habay don lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya kakmat bat le kita bonsin. 2 minit relang banile persya ya kijing pang COVID-19. Kani gede ko All India Radio Shillong ini peteng biang mentai ki khubor ki bidang sa. Ka jela Tripura kelapan kre ban aya ketika ya dana COVID-19. Habakren halor ke jinglong la kre jong ko jela u menteri ketenat an jong ko sarkar jela uratan lal nat udah ong bah ke jela katang suyo pediang ya ki dawai tika ya dana ke sarkar pedeng kan sedang no syat ya ke jing ai tika ki brio. Uratan lal udah ong bah ke jela ke penkre ya ke ni ke kam ban ai tika ya da kat kun ki jing betha bat ki kendon ki bela penni da ke sarkar pedeng. Uni menteri ulo ongru ba ke sarkar pedeng kala dep mang silak khandai pu ar ngan ong biang ketu iway point khandai ar lak teli ki thernia injek bat new teli ki senduk tha ni ki ice refrigerator na kabenta ke Tripura ka sarkar Tripura kala thau ya ki committee repair halaki kerdan kata ha ke state level district level but block level na kabenta bakin ni bnia e gejing penia e ka kam khnang ba gejing ai ketika ya dana COVID-19 kinia be ya renti Kinong Tre ke Meghalaya Energy Corporation Limited apok lama jongka Coordination Committee of Registered MEECL Employees Associations and Unions kilarai ban buteng shwa ye jing ye ki jongki hadin beki bor penya jongka MEECL kilarai ban siu ye tulam kabala sa teng arbanai kata jong risau bo nai wing jong kinong Tre ni ketenat penni bat sam boarding Katkum karai bagi aliang mamla kilasim la ong baya ketulap jong benar risau la pelat nyen kejanmit kat baya ke jong nai wing an pelat ha kata yo ko banwan la rai ru baya ketulap jong benar no pra de ban pelat ha kata yo benungkong jong u benar banwan ka Rotary Club of Shillong da ka jingi trelang bat ka Directorate of Information and Public Relations kan penlong ye ka jingi ko shandur ya ki jingi tenat bat jingi pu ipieng jong ki ding cherry blossom ha Meghalaya kathong jong ni jingi kop kalong ban kentiu bat sei ye ki sap kerpang jong iwe ne kinong shandur kapang pedeng jong ni jingi kop shandur kalong Meghalaya's Pride cherry blossom kabamud isinti cherry blossom ka jing sarong jong ka Meghalaya kani ke jingi kop kan penlong ki bri ban wengno e jing su no men sim ki bala ban kya ki jing mo jing perkat jong ki na ka klam COVID-19 ka Rotary Club of Shillong ka terwa ban ai kusnam da ka song pisa ha ka dor ba he ye kinong job bat ye ki jing jit ki dor ki ba job on le de kinong bisar ki bana kari India bat Canada ki balong ki shempang ki blat bit ha ka kam shonber ne photography ka jing ken ki bala ko ne COVID-19 ha kari kala nang khamba ha ka bai kala kiu sha ka khandai pusan point r ibe na shispa ha ki ki ar sa kunta balala da ka jing ko salai pulai jar praspa khalai ngut ning resi ka jing ken ye baro ki bala yo mi no ni ki jaka sumar la poi sha khandai pusau lak san bri jar sau spa sau khandai ngut ki be yo pang thamai ha ki ar sa kunta ki long ar pun jar lai spa prop ar ngut ka bala kun ti ki jing dan jong baro ki bala sha ta ho COVID-19 ha kari sha ka khandai lak lai pu ar jar san spa sau prangut Hamin Zoram ke jungdon ki bedang syak suman COVID-19 kelanang duna haba lai hajar praspa kendai pusamut kinong pang kila yok mi na ki COVID Care Center beper ha kejela ha Tripura ru ke jungdon ju kinong pang COVID-19 kelanang duna bat menta ki dan setang arspa prapu arngut kat kum ki kubon ka tenat ka koi ka kya jong ka Tripura lai pu ar hajar lai spa nyu pusamut ki brio ki bala syak ta au coronavirus ki la kon bat ka jing ken ye ki bala kot kat aduk menta kalong kendai pupra na kasispa ha Meghalaya kila don sa armut ki bala klat na kadaw COVID-19 nin kasngi iwe ni ki ide ni East Khasi Hills District bat iwe pat na West Garo Hills District da ka jing klat sa kini ki armut ki bala klat no na kadaw COVID-19 ha Meghalaya kilong baro sispa lai pulai ngut nin kasngi Ripu ngut kila kot na kani jing pang bat san ripu san ngut pat kila yo thamai ya kani jing pang kat aduk menta ki beri ki bala syakta au coronavirus sa Meghalaya kilong khalai hajar nyupu armut hagaba nrius pa prap nyu ngut na ki kidang don ha jing sumar bat kat ar hajar ar spa san pu armut kila kot no
Ubai ni ki menteri berem jong sarkar Meghalaya uba Edward Kurba ula klat no nagani ka perthai nin ka singi haka yung sa jong hamar bisu East Khasi Hills District haka porshi beji siteng no phai singi ula ye no shadi ni lai kurem gi khon ba gi khon ksiu haka ta ka ba prap lai snem uba Edward Kurba ula long ubai ni ki MLA bening kong jong sarkar ka barang thamai haba ka Meghalaya ka yo ye ka jinglong jilla ba pura ula long MLA na du snem khak ndai spa nyu pu ar hadu snem khak ndai spa nyu pu pra ka tu ni ka khubor la kot ka lawan shapina ka All India Radio Shillong